te perlu ngan update ifi ya ka bemenin ka ba ya kane ka challenge kitu ki bala de register bat briu hangne ki bala activate bat ki bala de join thamai ki barang chu join thamai ka arpu lai bat arpu sau te da pipet ya kane ka arpu lai tarik te Benedict Bengra tu sa Benedict Bengra ila yok tu miss beautiful shilai la yok khandai na left nang tai beautiful de kare la yok sau na left sau na right ki ID te long pra te kumtu te ka first day ka tu ka second day pade ka singi ka ba ar pade i Sir Benedict dang yo biang lai hi dang sa lai te nang tai beauty shila gal ila q khat ar na left lai na right nang ta sai miss khamti latam khamlenti la yo lai biang kumtu nang tai miss beautiful la poi chakha khatwei new but sau new khatwei nang ta sai miss Sir Air Force la long khandai na left but total right ID nriu la long khatsan te miss Priska pade la poi lai but lai madam Priska to te prok kini gide ki tim ki bala pendep ya ka menin kasngi haduk khatsan ID but khatsan ID congratulations to the team leaders mo kublai shibun ka banta ka jing tre tom jong fingan sa update pada fi ha ka we par ka video la shai jong manta ka sing update la shai ka ba arpusan manta ka sing arpusan te la don ki ba register ngan sa update biang ngan sa share pada fi ha ka channel sampai ya kani sa share ai ka best comment ka ba biang hantu kat ba phila te ya kani tem don price da pi comment ru pi da pi kwa comment da pi comment te ka biang te wadam klet ban comment ha katu ka challenge hang tu katu ka video na mar ha katu ngan ai ka price ru ka ba biang hi ka bata ka tim kublai shibun